ka step ka pasuk ka bakmen bat ka badap jingkar khu ya phi baro ngai khu blei I ya phi ki prabangeng bat ki parlok ki ba I ke jonga haka karteng ka ba thiang tam bat ka budon bortam ka jong utrai bat napan em jongi u Jesus Christ haka ni ka step tungin ya lej pan ya puson ban cha score ya ka jing sisa na ka tin ka jong blei bat ka phang pedeng ka bang labu bangin ya kren haka ni ka por kalong hakmi ka ba ko ngu ka khamba ban ya ka jing kenya ya ka bangala seng nong rem na ka ba ningkong ki Samuel khat san kal nong kat khot ka ba ar ki kentin ki ong kumni te u Samuel ula ong utrai usngo bahama hakijing aingu thang bat hakijing kinya kum hakabako ngu ya ka tin utrai hakmi ka bako ngu ka khamba ban ya ka jiknya bat ka ba skor ban ya ki klen ki langso mo khendiat prabangi bin tongin ya pen u uni u Samuel udei ukhun jong el kana bat kahana ka kerteng Samuel kamun nabana utrai ngalapan ya u Samuel udei na ka jait lebi wadon ru ya ka snam Ephraim ka ba penla yu bandon ka temple ban chakri hindai ulalong palat ya ulengdo ha ka temple u Samuel udei unong bishar u bakhadu ba ublei ula penmi ban yalam ban pelaj ya ki khun Israel na kinong shun shwa panuan ka jing sensias im om tang ba udei unong bishar hindai udei ru unong ya thu lupa ong kaktin ka jong blei u Samuel ulayo ban pensle ru ya ki arngut ki sim ki ban ningkong jong ki khun Israel kata usol badu deben u Samuel ulong ulengdo uju ai ya ka jingnya ban ya saj ru ha ka jing duai ya ki briu hakman ka jong blei om tang kata hindai lapen ya thu ba u Samuel ulong unasar jong blei kom u Samson jukham ya usnyo ula penlong ya kaniam ka jinglait ka bakrau tam but sau Josia hadin sispa snem ban penlong ya kaniam ka jinglait ka bakrau labu ke jingken mau ya Samuel kom unong duai ban unong khot kerpat ya blei bat ke jing duai kerpat jong u labu jingken mau rengkan bat ki arngut ki syakri ki bakodor ki jong play Moses bad arom ka bangila ban siam na ki sam ka bakan sam jong debet ka bakandai u Samuel udei uwei na ki nyongut ki briu ki bahakakten ki jong play ki ba ublei u khot ya ki daka kerteng hadu arsin arwan ki wei ki longkum u Abraham u Jacob u Moses ka Martha u Simon bad usol tongin ya phai mentapan syakaniga phang pedeng ka bangalabu hakmi ka bakong ka khamba ban ya ka jiknya manu balakren ya kitei ki kentin ka jubab kalong lakren ya kitei ki kentin dau prophet Samuel katkum ka jing ptha ka jong blei hanu lakren ya kitei ki kentin haus im sol us im ubaneng kong du joki khun Israel hadin ka jingpan joki ban yo no dakis im ki ban sensyar halor joki omshu kinong bishar une usol udei ukhun jong ukis nakajat kakur kabaritam ki Benjamin hindrei ublei ulajit snobha ya uban long usnong sensyar halor kajat benriu kablajit ka jong blei kata kajat benriu Israel usol ulong usim ubaneng kongdu hakajat benriu Israel ulong ubabhavriu bat ubajrong baki we ki kot tang haka terpeng ka jong u ki pait ba ki kongu bat ki burom bhai u lajin da ublei ya usol ban long usim halor ki Israel da ka jing khmi lenti ba unlong ubakong bat banle kat kum kamon ka jong blei balai u Samuel ukren ya kita ki kentin ya usol namar ka jing bam kongu ka jong usim sol ya ki kentin ke jong blei kum bajulong haka jing im ka jongi ki briu ningkong ki jusdang da ka jing mut ka baba rei ki penkut no da ka jing le ki babakla kat kum la ka jong kamon bat ka maladi ka jong ki haba ublei ujin sngoba yanu da ka jing in bakita ki ba uin kin le ya kamon ka jong u bat kin pen krau ya ka buram ka jong u khmi lentiru ya ki bakin long kum ta hendrei ladakin le persya ya kamon ke ju kan pensngausi ya uturai nong tau habala pensle sim ningkong du ya usol
da Samuel kat kum ke hukum ke jong boleh pan ISM ya ki kun Israel hadin bakilapan bandon lau jong usim uban sensiar halor jong ki lapan kelah ya ka jinglong jing em ke jong usol nadong syadong wala syam yu wala pendap da mensim bakun jong boleh bat ulaya tu lupa ru ringkan bat ki wei kinong ya tu lupa kat ba udang yan ha ka jing alam ke jong mensim ublei ki kamba ki ja ban ka sangti blei kaya lam bat long ringkan bat usol barabor bat kapendep ru ya ka jing tu lupa bat kapendep ya ka jing tu lupa ka jong Samuel ya ka jing em ka jong usol hadin ka jing pensle ka jing jom ya ki thma bat kinong chun yo ki Israel hapo ka jing alam ka jong usim sol ublei ulas nge uba e yo namar ki kam jong u ki yai ringkan bat ka jing phla ha ka jing em ka jong u komta ublei ulas nge uskem ba usol unang yai ban pendep ya ki bakrau kat kum ka tin ka jong ublei kumta ublei ulah hukum ban pendu no khon ya kinong Amalek ki balong kinong syun ya ki Israel hakapor baki dang wan yai lenti na Egypt jong ka jinglong merau ban lei syarikanan mentangin siam hakani ka benta ka balabu ya ka nongrim ya ka jingle bakla ka jong usol hakaba ublei ulap tha lengba Samuel ha usol ban penjot khoj ya ki Amalek kinong syun jong ki Israel ublei ulakmi lenti ba sol unle kumta kumbala patha bat kumba ublei ukwa yu ban pendem kajing patha kalong ban penjot no khoj eki baro kat ki badon kata nadu kibriu kimran kimreng baro jong ki Ameleng kumba laptha usim sol ulalum lang ya ka arlak ngun ke bayale natwian bat sipau hajar ki juda wadu sol ulayalam ya ki pat yapom bat ki la penjot thiau ya ki nongsyun Ameleng hinrei layathu ba usol bat kita ki briu jong u kila pen im kila ripen im henrei layathu ba usol bat kita ki briu jong u kila ripen im yo akak usim ki Amalek bat ya ki ba bhatam na ki langbrod ki masi ki ba kham sngai bat ya ki khon langbrod bat ya ki ki ba bha kim penjot no khoj ya ki henrei ya ki baro ka basniu bat ka bomdon kam ya kata ki penjot no kani ka jingle ka jong usol kalong ka bas ngau dei hau haba uperkan nrei kam long ka badei kat kum ka hukum ka jong blei bat kani ka jingle usol kala dungak ya ka mensi mu blei kat hadu ba blei ulong ngala kela ka bamun ya ka bangala thung sim ya usol namar ula phaidin no na ka babut ya nga bat siam la pendep ya ki hukum ki jonga hangni ngiyo ya ka jinga pher hapdeng ka badei banle bat ka bas ngau dei banle ka jing bakla usol kalong baule ya ka ba usngau dei haga jaka ka ba ublei upha ya uban le ngilam ru ba usol tang ba kong hu bat le persya ya ka jing patha ka jong blei nrei ula len ru bat pediang ya la ka jong ka jing bakla ka jugu haga jaka ka ba penrit ya la di bat ban pediang ya ka jing bakla nrei ula ong baule kat kum ka hukum ublei peleng uthok hakamat Samuel Syakri bokodor ublei ubala kren ya ka tin utrai hausol tang baulen ya kita ki jingle bakla hendai la yathu bausol ula taimot nam da umau bena ya ladi hakarmel Samuel ulaong habakumta ke kani ka bangayo sngo hakaskor jonga ka jingpa kilang brot bat ki masi usol ula keno hakipai ba baki ripen im ya kita ki babhatam na kilang brot bat ki masi haka jaka kaba unong nga hinrei ulaong penban yakiwei lane ula blame kim lana keno yakiwei pan kani kala pendam ya Samuel ya ka jinglong ka jong usol kumta ula bu jingkli da kitin ki bakam kor na markata balei memcem lakong hu ya ka tin utrai hinrei melaken rup syakata ka jingluti ban milale ya ka basniu hakman ka jong utrai banengkong Samuel khatsan khat khandai kon kabalengo
hang ni kalong ba usol udon ya kata ka donut ka ba da ka jubab ka jungu ka ba ulong da sisang ala ko ngu ya ka tin utrai ha ka tu ka dokon ka barfo ula seiru ya usim akak jong ki amelek ki balong kinong syun u kohidi u bakong santam ula keno ya ki baro hakipai ba kata la kalong ha ka belute ya ki mrat ki babahatam kum kilang brot bat ki masi om tang bagi sim ya kita nak bentaya ladi nrei ka kham sniu kalong ba ulaong bakila sim ban kenya aingu hautrai uba ublei jong mi hakil kal hakadkhot ka barfui na lor ka bakeno ya ki pai ba sa ka jing thu ya kata ka jing thmu babha kata ban kenya ka bamun ban le ya ka ne baro tang ban pensngo bha yo blei da kata ka jing kenya kata ka jing thmu ban ong kum tei ban yo tang ka jing ro na Samuel u prophet yong blei ba usol umut ban aingu yo blei da kita ka jing kenya ka bu yo na kita ki jing luti ka jong u ka jing mut ban yo ya ka jing ya ka jing long riu blei bat ka jing rem bat ka jing sakri ban aingu yo blei nrei ka ne ka jing le ka jung sol bat kita ki kentin ki ba rendang ka jung u ban thok ban syukur bat ban buri yala ka jong ka pop kala pen pau kala pen kiu jing dom ban jing bitar bariu blei ka jong Samuel hadu bolokin hitting da ka buong ya kita ki kentin ki balabu ya ka phang padeng ha ka ni kapor te Samuel ulong utrai usngau phama ha ki jing aingu thang bat ha ki jing knya kum ha ka bakongu ya ka tin utrai ha khmi ka bakongu ka khamba ban ya ka jiknya ban ka basa skor ban ya ka khleng ki lang so mo wala ki jing thmu ki long ki babha hinrei namar kam dei kat kum kamon ku jumblei lani kat kum ka jing pha ka jumblei ka long ka babakla ka bakrau sisa ka jing mi na ka ni kalong ka pop jong ka jing bom ko ngu bat ka jing pen do nun kalong ka jing kan tai no ka jong blei yo sol na ka balong sim mar kata ka jing khot leng wa jun ka step ka pamata siwa bengin han sia ka jing trei ki jing ta ka jing leng ba jun ka sngi hi ka jing khot kalong tu ai ba ka jing ko ngu kan yo jaka hanga bat hangi bangin pendap hok ya ka jing sakri bat ka jing ayu ka jing ka ba kiu soi haket ka jing isnei ka jong blei la kalong ha ka spa ka phau ka jing ha ka sap ka phong ka jing bat ha ka por ka bangidon na ka benta ka buram ublei u kwa tang ya ka donut ka ba ko ngu ha ka jing sakri ya u kom ki Kristan bat kom ki bangin yang ila khot ban sakri bat ban bu yo blei halor ki baro hakipor bla leino ke jing knya jing aingu baro ki jajingnya laju penon kam kum kadak ka jing sngongu bat ke jing ngu yo trai unong tho haki Hebru ulakhot yangi namar kata tu nginya ai ka jingnya ka jing ro yo blei klem daput kata kalong uso kirmiang sentur ki bapla ya ka kerteng ka jong trai Hebru khat lai khat san kat khot kum ta kalong ka badon kam ban pen ken mau yangi ba ublei upen ning kong ya ka don hun ka jongi ka rang bat ka basliang banwan bat banbud yu kadi ka khubor ha kadi ka stem ru ka pen ken mau yangi ka bakum kanu ka jing sakri ngin ai yo blei namar ngamon ya ka jing is nei ti om ya ka jiknya bat ka jing tip yo blei ban ya ka jing aingu hosia nriu ka nong ka khot ka ban riu ka bale ya ka hok bat ka jing bishar ka long ka ba kham pdiang hun ha utrai ban ya ka jiknya problem arfway lai ka kon namar mem samon ya ka jingnya ne ngala ai ya ka mem sko bha ya ka jing ai ngu thang ke jingnya ki jong ublei ki long ka men sim ka balwen ka donut ka balwen bat ka basno si ablei men om iben sam sanpui khan riu khan nyo ka kon nrei nga ong happy ba u ba kham krau ya ka temple udon hang ni nrei la dapi la tip ka kani ya ka jing is nei ngamon ti om ya ka jiknya pin om dala penrem ya kita ki ba klempom Matthias khat ar nriu nyau ka kon kumta tu alengin sakri yo ne ublei jongi da ka jing kongu ka basisa kata kas dang ning kong da ka ba IT ya la ka jong ka jing em ha ublei ya ki baro da ka babu akhmat jungu ning kong tu ublei un kerku ya ka jing sa skor ya ka jing sisa na ka tien ka jungu na ka benda ka burom ka jungu amen tung ya pendam ka jing duai
nga ai ngu ya me able ba me ai ngi ni ka step ka bam ta ka ba pen ken mau yang ngi ba ka ba khot yang ngi bang ka don kam ya ka jing ko ngu ko jing ko ran tang bangin pendem rit ya di siame ban ngin ai ka ji sakri ka ba hok bat ka ba khoi ka ba sisa ko ran trai me ang nut ya ka dot nut ka jingi me ang nut ya ka jing lau jing em ka jingi ka ba khoi ka ba sisa ko ran trai me yo i ngi trai ai bor mar kata bangin ya leng ba ka jing ya lenti ka jingi ha ka ne jing ya pel krem ngin long ki briu ki jeme ki ba pendem rit ya di ha ka jing ya lam ka jeme ngau ka buram kwat ka jingu ka jing duai ka jong sakri jeme ba ka teng trai Jesus ngapan nganengu amen.